Ban plela dia ki kon samla ki badan kasap ha ka jingil akai kriket na kaliang kiri orang ba jang katany seneng hari boy district ki lapan khaya ka shnat ya le kriket ka bala tip kum ka Central Riboy Cricket Association ha ka baya ka post president leshim daw ba don ku parsumer vice president ba Rocky Marwen u secretary ba Stevenson Walang u assistant secretary ba Wiki Melem ngablem bat kiwe kinong kitkam ha ka arp sautrik rempang arjar pundriu na kaliang kinong kitkam ka Central Riboy Cricket Association kila pentip ba baya ka jing pom ya ka ni ka association kan dai kum ka jing pelat plenty ya ki badan sab ha ka jingil akai cricket ki ba kentum na du ki habret ki beret hadu ki balasan bat ki jingil akai cricket kan dai kum ka test ka league bat ka knockout cricket tournament bat ka jingil akai kan dai betang da ka ball readies bat shu na kaliang kinong yalam kila pentip ru bakan sapenlong ya da ka first Central Riboy Cricket League arajar apundre kaban sapenlong habanan seneng sport aban cultural club playground ha ka ba ha ka ni ka tournament an sha tang ya kinong shang jong ka district Riboy bat ha ka ni ka cricket tournament anum shim bayrong ya ki club ki bawan pan ya shimenta ha ka ni ka cricket tournament ya ka kanhon nang job kin yo bandra ya ka kusnam ka basan po hajar bat ya ka kanhon ka baar kan yo ya ka kusnam ka baar po hajar tengka bat ya ka trek ka bakhaddo bandrung kan de ha ka khat saw trek uleber ar hajar apundre bat nakal yang ka association ka khat bat ka wer ya ki club lani kanhon ki ba per man ya ban ya shimenta ha kan ni ka first Central Riboy Cricket League ar hajar apundre kajing mi jonga Central Riboy Cricket Association kumbala batai president thong ba khmat ngathai barok philai sutho bat ngikot ngiwer ndei tang hangni po center jong ko sling henre ngikot ngiwer ya barok ki khun samla jong ka dong ka thang Riboy ka jongi ka jing strat jong ki ya ka cricket kalalong hadu kata-kata lare phi compare ya ka jingit jong ki brio menta bat ki khun samla ya ka cricket bat ya ka football hakni ka dong ba e ki jongi ni ba ki khun samla ki la kham e ba ya ka cricket bat dei namar kata kadau kat sebab hai hakini ki benai telang PE baki bon ba kita ki tournament ki cricket tournament bala penlong daki kun samla ki per Henry ka bas sosi ka long ba ki tournament ki ba hadu menta ki ba ngidang ile kai ngidang concentrate be hai ta i ball jiri bangi ong lani kata ka red tennis ball de dei namar kata kadau haba ngia kendu langkum ni para samla bat kiri orang ba ndangi la ya perkhat ba ni ong ba balai hapo Riboy district jongi hadu mentangi yak bu jingkeli balai mjudon kata ka cricket mau kata ka professional cricket ka bangi ong deka penlong yangi kum kita kiri orang ba ki kun samla ki be ya ka sports bangi hamban se bangi haban sim ya ka sinjang balong kat balong tongin run no bat tongin penyelek kaino da kata ka deuce ball dei namar kata ka daw gila ai kertek ni ka first Central Riboy Cricket League haka bangin pelak kai da deuce ball kan de ka professional cricket ka baro kinyo ya kata ka jing sultanat mo kinyo ya ka jing sultanat te nisabu ya kanika league tilak ba ka thong ba khmat ka long ba bat nginang la ban kintiu shushu ya kanika dong ba ka thang ka jongi te ka ta de ka thong ba khmat league kadek open to all mo tang ki players ki ba bat ki club ki ba nari boy tang ba kadek open to all kamut manu la ban isi benta bat kani ka pisah ka bagi bu ka cash prize ka long ya ka tim ka bajok san pho hajar ka tim ka ba wan ba ar ngibu ar pho hajar tekindot ki individual prizes ya kani ngin penilai kai hapo madan jongko Umsning Sports and Culture Club kaba dan hangni hapo Umsning bat baro ki team ki bala ban wani lekai nginum don kanu ka jingshim lani ka jing outdoor kamut kanong entry free mano bala ban wani lekai ki club na kinu kisnong shunda ka we ka snong ka don artli ki club phila ban wani lekai lada phibiang ki players ki jong phila ban yushim menta entry free no game fee kamut Pimdon kam ban siu wat ya ka game fee la ni kita ki by umpire bangi ong kum gi jinglot jingsep denre ni naka Central Riboy Cricket Association ngin persangkat bala bangin penbiang ya ki players bat ki club ki bawan ile kai hante haka league kinong ile kai la ki players ki di bandai pit na po Riboy district nang ta tang way player
mo nakaway ke klub nakaway ke tim ngin sya ubala panile kai nak tu klub tang way player ubalai le kai haka hapo ka cricket league ke badai hapo Shillong cricket league kamut ngin bisa palat ya way ula panile kai nak no klub nak no tim tang way player uba napo Ribhoi district ubala represent sapo Shillong uile kai nak no klub tamangin sa tang way bau nile kai nak no klub napo Ribhoi di itai di information iba kendiat ki bangi kwa ban pensaya pi ha peng habede bat kanega tournament bahaka jongi ki khun samla jong kanega dong baga thani Ribhoi kanega platform ka bangin IAP bat kanega platform ro biang ba ba phin pen I ka sap ka phom jong phi bat nginget ba phin ya wan sakmat bani sim menta ko mao nadong sadong ngin ya I free bat ngin persang ro ban kan tiwi khun samla be jongi